kum kajing penne pensa ya karep karyang nadu kilong shua kiman shua ha karep tenrai ha karaj sok kwai hari boy district mentah kasngi na kalyang kinong yalam shnong bat kinong yalam raj kila pelong da ka kraj pu lingkha ha ka bagi pai ba jong ka shnong umden laang kepadon ha sok kwai kila ya poi renti ban kraj ya kalingkha ha shua ban thung ban bet ya ki jhur ki jeb apo kalingkha ha kani ka kraj pu lingkha kadon ar benta kawai kadai ka barakyat lani ka barabur bat kawai pat kadai ka pat mangdeng lani ka bara khenloin bat ha ka kraj lingkha ka ba lalong menta kasngi kalai shim bentalang nadu urang ba shnong ko umden laang sok kwai uba shanbor rani lem bat ulingdo raj karaj sok kwai uba spison seliang lem bat kinong shnong ko umden laang haswa ban sedang ka kraj lingkha laber shwa da kisembai kum ki ba ki so riu kinai lam bat ki wei pat ki ja jing thung la pen but sa ka jingtem sing ringkat ka jing phawar ha kapor ka bakra lingkha da kinong rem jong ko shnong umden laang ringkat bat ka bam ja tenrai bat ka di shasaw ha kapor bakra lingkha la pen but pat sa ka bam ja sngi da ka jing bam tenrai ka bala shat da ukhau la kan ai beliau tong do rai changi bala wan ha ne ka sngi na banta ban pelong ya ka ne ka jing krut lengkha ha ka ne ka lengkha ka jonga ngang di orang bak snong jong ka umdan bahap apo jong ka rai sok khwai hapo rai sok khwai ni don nyu tuli ki snong dia ka wen ki snong kalong ba ngila yolat ha kana snam ka pamata ya ka bang kapali kat kum kapali kalong ba hapo umdan lang mentau snam dia din tak dau kalong ka ba sukman yang aku orang bak snong ba nakalang jong ka rai hi kane ka kam kala pen im nak por sakpor kat kum gaji alam jong ulong shwa men shwa nadu ki por hendai hentai di kalong ka ba sokman yang aku mau mak snong bat kum ju ru ya ki pai nong snong ki badon ki khun ki rayot ki besong basa hapo karai sokhwai di nakaleng junga ngapen pau da gaji sokman hakne kapor ba nakaleng jong karai kala singkhya bat kum tahi ter kum tahi haman la usnem ni syai pelong ya kane ka jingkrut lengkha te nakawe ki snong syakawe ki snong nakawe ki syakawe bat kalong ying de kane kapen i bat kapen kan mau yang ni kum ki khun ki para persa ki longgin mandin ki ban sawan ru kinang namar bahak kapor men shwa kat kum gaji nyalam jong ki long shwa de ladangim klem but ya kata gariti dustur kapen klep no ya kata kajing krut lengkha de kalong ka basukman ha kane kapor ya ka ba nakaliang karaj ha ka ba pen i ya kane kanuksa kaji nyalam nanti jong ka dorbar rai lembat ka dorbar snong ha kaji trilang rengkat kini sokumen ya kaban penim ya kene kariti dustur ha ka ba bayai ta kilong shwa men shwa kadang bagini ki para persa jong kilong kanuksa ha ka paten ngaban sawan kaji i jong aku murang ba snong ha ba ki pai ba nong snong ki wan kumne kalong kaji mentoy namar bangi ha po pasnong hi ha po karaj kat kum kariti dustur jong kum karaj sokwai hi bangi wan tang mentasisi dei ni nilek ngakawe kaying syakawe kaying ngakawe ka jakatre syakawe ka jakatre na panta ban nyalek nyong keliang om ya ka ban siu da bisa panta om ya ka ban le nempai ngai na kaliang ka jimen tuelang hi jong baro ki pai ba nong snong na mar nyalek keliang ngakawe kaying syakawe kaying na kaliang junga nga sngau ban kentu ya ki pai ba nong snong bagi dei ban but ya kene kanuksa ka e ka bayalam da kilong shwa man shwa bat ham long do raj diramba snong hi badon baro hapo jo karai sokwai bakin but ya kanuksa ka babha nang ba kan long gaji mentoy bat gaji ku no mata jong pai ba no snong ikun kirayot ki besong masa hapo karai sokwai ada ba station seliang lungdo jangan karai sokwai dia menta na don hang ne po galang kha jong ka resia seliang ba iwan hang ne ban krut langkha menta de kapor krut adu ngila sedang nadu benai me adu ne benai jun de por krut te menta hang ne ngi don kan ka riti krustur jongi ba ni ya krut langkha te ha ka krut langkha po garaj so khwai jongi kadan arukom kawe kade da barabur bagi ong ba lane ga barakyat ban kawe pat ka bara khnlaj lane ka pat mangdang bagi ong te kane ka bara khnloj pat mangdang kide tang nam ta ga ying ke bedup ga ba jenjar ki ba kimla ban ai bam ai di ya ki pat ban wan rap langkha te kane ga barakyat ne pat bhur ta gamot
tang ibriu ki ba don bm ba kila ban ai bam ai di ki ai da kiat menjadi subha da kado kaja ban ya bam subha apa we kurut nangka kata di tang ne ke ying ka sam ki don bm je ka ne ka kurut nangka po karat jongi kadang don ni ha du mentan bala siang labu da ulang kuma na du handai thai ha du menta kadang ne je nang ta ka khandiat kwa an batai spang ne ka rap langkah po karat so khwai ni hane ha po karat so khwai bun sin ni rap na we por na mentau senam ni rap hagane ha we po senam rap sak we pa jaka long bagi khot ataka jihum ka rukom rap jihum ka ba su thang serti de gane ka rukom rap ka long bangi prat pen khuj na du benai Oktober November ni lap pen khuj ni pom ha benai Januari Februari ni sa thang adin meladap thang pen khuj ya ka tu ki ding lang khot isik lang khot badang ino ga ding te hading dapat ngisa krut te ka por krut jongi ka long ha gene gi benai me bat Jun te kuba bangi rap hang ne ka don adjaj we kuba sapa yong te une ula du jaj menta te menta don sana kuba tlang une kuba tlang ni bet ane me ba Jun bangi yo ban at ha benai November te kuba liur pate kuba sapa ni at ha u benai August te une ula du jaj menta te menta hang ne ni kurut une kuba menta benai me te lapoi ha benai Jun Julai kamtu ngi sedang saban tiu kun bat hadim la dap tiu kun bat lapoi ha gi benai August September ni wan pom ya gane ka ki ding ba mi lung biang ni khot ga lamu mi ong ya tu ki ding ba sno kan lung ba mi lung biang te hadim tu pat la poi sa kpor I ukuba apor I kuba pat ni wan ap na ka jingwan penjular ki sim ke merat ko minyang klau isai wan penjular ke ba te ni wan chane pelangka wan ap yo kuba bale I ha du bala dap ban lum ban lang ban ot na ta isan di phai no chane ni tang ta ni ku be sibun jing mun toy jong ni pan ong hin snong ga long ba ha ba ni rap kum ne long ba ni rap mar kaliang mo menta ha ba la rap manga ki we ki wan rap haying junga menta kasi te kum la sai nga ham dek siu lut tu ka dong jong ki briu ba ro ki balawan subu na ki wan rap ha ne ka ying junga menta lai phungut ba ro lai phungut nga ham dek siu kliang ya ka nong ba ki lawan menta kasi alik kliang menta yim don kam man ya siu da pisah andre ngi siu ya siu kliang da ka nong ban rap kliang ha ka ying jong ki kata ka dika jing man toy bangi yo da bangi rap kumne nimar ba bun sen ga ying ba duk kimla ban rap hi marwe da ga ba ni rap mar kliang kumne te maki ru ki yo kin galang kha bi yo ku ba khao ka jing thung jing tap kum ga ka u riu dam ngene tai u ing ka ta ga ba pani pisa de ha ta ru kom ba ni sene po ra su khwai ni kiu ba ngene ga yo kot de ha ka ta ru kom wat riu ba duk ru menta ni nam siam su baduk hadu kata andre kila biang he kayo kot marga dan kana ga jing rap mar kaliang hoi sen charu ya Ho!